Ka National Education Policy Arhajar Arpo kalapan mi ya kejingkul marjumut haki college ki badon hakeleng ke benta jong ke jela Meghalaya ka balabuk ru hak umdum yi ke samla puli kamtam habakam shimladon satya ke jingshim renti ya karai halor ke NEP namar ki ladon ki college ki bapen paw ya ke jingkuloi ban pentre kamno ek NEP nadu ke sitarik unailar kat badon pat ki college ki balapen paw ba umdai ban pentre kam ya ke NEP hapo uniusnem. Hakaji keren bagi kaptu kat ni ki principal jong ki college ki badon hanong ba shalong ki lapan pa wela ka jong ka nongrim hakabe dai bat ki NEP hakaba ki don ki bala kloi ban pentrekam no kat badon ru ki mampat pen kloi ban pentrekam yakani ka polisi thmai jong ka sokar pedeng ki principal jong ki college ki lapan pa bagi long ki bala kloi ban pentrekam yak NEP haki jaka puli jong ki namarkan ajing mentoi bhai ki samla puli hendrai ki lapan pa pat yak jing bakan ketakjur ya ka platengka namar en hab bantung shu iki nong hikai bat bakin hab ru ban yo ya ke jih hikai pentebet ya ki kat tu kat ni ki subject kajing mentoi te ga baning ko ya kading ni ka subject hi hakane ko old system we don't tak pratli ki major paper te mentate kan ka kurso kan ka NEP te hakane ka FYUP te ka don macam ko ya rali apopli lang ang wakala tamanta tang kita ki papers dah kan ka course kadang lupa kadang ka multidisciplinary course kadang ka ability enhancement kadang ka skill enhancement courses ki download kini tilong ka jing per kalong hakan ka jing yar jo ka course makan ailat gi kena balada ki pas nang ni ki chong si utiru kin la ban le ki examen jo ki makan ka course ka besi mata kan cover kenya ka jentili ka baka kiyo ka CUET telada kile admission cha baru kiyo namar bangi la fulfill ni ka requirement jo ka jo baru kan ndi tang hang ni de not east ki even university ba cha baru jo ka state ko kumi principal hadu kat no kanika college jong pi kala long prepare ya kanika NEP la ban watai tinggal ban long prepare ba nakaliang ke infrastructure ni ngim dadan jige namar ki kamra ni pahu te le nakaliang jong ka course pade hoi ka jinge ka don ba tang ban re ni le kuno habasen ba kiweru kilai ya tingim la ban ong bangin sakut cedian ban ong bangin nginum lek ba ke NEP 2020 lani bangin thosh pade hu bangin pan ya ta exemption kumbala ailat ini de kane hu mo te tamba kawai kalong ba ngilarai ngilai syong perkhat sani bha bat kinong hikai bat ngilai syong kawai garai ba nginya chakmat te hakata ka jing perkhat jing banya chakmat tingilai pun kre yele de kinong kai ngilai pet ik syllabus ngilai syong tai sani bha kuno bangin le te ngila pun kre ya ki kino hikai ban syem ya kanu ka benta jong ka syllabus ngilai pia ka syllabus bat ngin numban si hiru ngin hap thung iwe non kai thamai tharai namta makanan ko ka course mangi perkhat lada baro khat nginya lo involve baro kini ki multidisciplinary course ngin syem jige de kini ki jo kino kai te ban pen sting khandiat ya kata ngila ya rai ban ngin hap ni thung thai iwe non kai na ka benta ban yarap engi na benta kanika namta kini ki course thamai kejingker ke tiba kala don banjin dangi yo sha lat samanta shis nem mo kumanong no menta kan ka session ba menta lada jin dangi layo eta kalat kan jida ba namar bale hadian mengilai i hot ngil meeting ting menchua ngi klumar ta ke NEP mo wala da ho ngi la shangbun ki meeting nam ta ke NEP tambahan ren dangi la ngindalayu i ka syllabus tingi la stu te ba ka de ka course ka ba hoi ka bala be ban nginya chakman tambah ni lah dah jendengi yo kapur sa sini si wat mole se kan jenda la yarap ini tenre kalong no pade bakai universiti pade kala su pak sti ngi benong ba ka NEP kan pentrikam na do menta kan ka academic session ke bamenta ti bat ki colleges ki bamla ki la ban tho sa university bat bengkat bat ki daw ban pen i balai ki mla ti nakaliang ka jungi haden mengilai syong perkhat ba parano hikai ni wan kata ka jing sutho bato lada ngi menta ngi tho xt ke jing ngi la ban pedi henry menta lada menta ukna bushim admission hapo college ngi ya dak system berim la si tong yo ta exemption na pone hu menta ngi kuna jungi na college ngi ya system berim shubu yo
kiwi college sponsor mo kilaya ada ta ka NEP hatu bitrai kam dande kata ka jing skula siliang mo menta kumno nga mentangar khna jungi ngile khamtam lalong ki khna jungi ki one shim admission ha jungi ki khna na sinis ngim yo ki khna banason ki khna jungi na sinis ra tementa kumno ngin pela siliang mo ka kumno kan kata ka jing la siliang hapreng jong lesi khna boleh po kiwi ki college sesor bat khna bawan pulih hang ni hadin mengila ta seni ya kata yong em lala dai bangin hab ya durut kanu lada ngi haban ya kerset tapi yang kumno ru ngin ya persang ni lada kiwi kilet ngir ngin hab hiban buat lang nadi te shobing ini sedang tegani ka huri hura kala awan apa ikot kubo raki city tementangin share up ka ong ayu ka nehu bat ka ong ayu ka government try nilayo hi ka kubor sisien bangalayo ka kubor try ngahabra shiga GB shiga governing board jongi ni decide kata ni yok we city na Northeastern Hill University na CDC bong ban sedang kata ka ayu halor kata discussion telai elect bekinong hikai but finalization is kahab also halor ka GB jongi mendapat kajing sisen bengilaya sedang ikan ni te dan ki subject ki bala ban hikai ginong hikai ki bala don ko college pat kan sadon ru ki paper bangi kwa kajing yarap jungki expert hakini ki skill training teachers so sisen bengila shemi kitu tingi ngina page ru kajing siu yaki hai ini kan ke sarkat ke directorate ke depan wan shengi ban yarap no ngai iru menen chief minister assuring face wise hai baun sa yarap tingi kerman kan wan dalawan ni share up kan ja yu menta ka jing yakran between kinong hikai university baga government kai ke jing mentoy ba jing du jing mentoy ma de ki khana mar kum ba ki ut hi baro ki ana ba ka nehu kla le kerki balat ya kani pin ni nado ba kawan kataka kubor por kini ki covid bahkan sawan kan ke NEP 2020 ni kinong hikai manga ni attend ki workshop ki seminar ki webinar tingi ngilap ru ang to ba bun kajing yarap ta kan yarap halor ki khna ma kin yo jing bentoy bun te shani pat nong hikai ru un hap ai lo kapor ka kam te halor ini ke ni don kam ki training no don ki paper okay ka training don kam kum no ban le instruction ki ayu ki no hikai te don kam try ka don hang ni ke jing ta ndiap ke jing don ke jing ting no abang ilai classroom tingi de ban long ki expert halor kita hari kata ngi don kam lihat ki training deni taru naliang u kena te a lot of freedom bun one naiti paper sekali paper ula ban change dengan minor sam major to minor taka kampat kan kata yangi kinong hikai yangi ki administrator ngakan mau ka nehu la bon sin ka khot ini pan the por ba khot yangi te ka khot halor ban ya pen kre ka structure ikita ki syllabus halor banginya implement halor kata tangan tharai renga yo kan ono kubar lada bangi de ban implement tengi ngiru ngi hab ngi ki principal ngi nale ngi mlalai ngi hab phai chalaki governing board mano ban wan ra ka finance ka pisa tingka ban penterikan kadika governing board ngimla ban penterikan ka ngi hab wan hai ngi hab ya discuss ngi hab ya keren bat ka sponsoring body bat ka governing board no habang iyo initiative tingira shaka sponsoring body minta kadang ya syang kadang ya keren no kadang ya khana ban wan ra no halor katai ban ong baka kerkit menta te mas bakamda amda suya hab ya kata ban ong bang nila kerkit ban implement menta ang ngi yo ajte bar kuita ring nilai meeting
tinggi tip bangin implement dari ban ong bangi kerki basu implement kam tip ta kam tisu maka Shillong college ni ngadu arpo we ni nak create ya kata-kata suppose man pet kuno ka college kan pen create ya ka new education policy 2020 baka Shillong college kala penlong sibun ki webinar kala penlong sibun ki awareness programs ni adon ki discussions ni adon ki meetings tinggal asyong makinong hikai kila awan ki ngila akot iki resource person na po nehu naki expert na po ni university kila awan banyak keren ban pen yang ni sipangan ka FYUP ya ka course structure tigla pen yang ni kumno bangin le ke NEP ti mentai lang mong sipen krebik kumno bangin le no namar bang ngila yo plan ka syllabus ka syllabus ru kidi kinong hikai ki badai ki members yo ka board of studies kini maki ban stai ka syllabus ti ban ong ngimtip te kamde ka Shillong ba imakan ni ka long bangi hakatuk arku ita ka meeting ba vice chancellor apo university ki ong nila aktif bangin implement ya ka ni ke tabalong ya ka ba nila de nila yo ka syllabus nila yo lut ka ya ka course structure kunu bangin ya dia nila long ready ba man sedang ya ka ladang is dang ya ke ege ka thamai kan ko jing e nginum la ladak lasuk upa dia takamut kamdei kanum dei hiru ka banwan lai ka jing ba ka kata ni nabar ba kini ki jing e tabang istang e tabang ni haban ni tip ki jing e ni job ini ki jing e tengah try kan ni ha sakawan akum ki principles de ni de ning kong e ki de ngade kanong hikai maka jing mentoi ka banga perkat akum kanong hikai kalong ba kini ki kena jing ni te kim dei bandu ya ka jing mentoi ke jokan ka 4-year undergraduate program kijing e ngin persang bangin solve ni kijing e ka government kan e ni